We'll try our best and we'll always keep them in prayer. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la pynsngew ïa ka jingsngewkhia halor ka jingkiew ki jingjia ñiah kali thurmur ki samla, da kaba kdew ïa ka jingjia ñiah pynher thuk thuk khlem helmet dang shen ha Mawlai Bypass. U la kyntu ïa ki nongshong shnong ban bud pyrkhing ïa ki kyndon ñiah kali. U Bah Syiem u la pyntip ba ki pulit ka Ri Bhoi Police kin sa pynlong ïa ka Road Safety Awareness Program bad ïa ka mock drill ha ba kut jong une u bnai. U la ong ruh ba la lah ban pyndep ïa kumba 50 haduh 55 na ka 100 ka surok na Nongpoh sha Umden, bad la khmih lynti ban ïoh plie hapoh u bnai Kyllalyngkot lane Rymphang lashai snem. Nongpoh Umden Road is at a very fast track, and it is almost, say, 55, 60%. And as per the word of the firm which has been awarded, they will complete by, say, January, February, they will complete the Nongpoh Umden Road is at a very fast track, and it is so. Ka KHNAM ka la pynjur ïa ka